Ngi hap ban ïamad ïa teng teng, ngi sngewbha. To ka ong khyndiat, ngi sngewbha ban ai nguh ïa U Blei. Ba sa shisien pat ngi la lah ban ïakynduh ïa phi lyngba kato ka video kaba phi la send ïa ngi. Te khyndiat te shu ïathuh ïa ngi kaei kaba jia, kaei kaba long ba phin poi long, phin poi phone sha ngi, phin poi send ïa ngi da kato ka video keiñ. Na ka daw ba ngi shem jingjar te ai noh kato ka para, pan phone noh to ka para ïa phi. Ba ngi sah hatei nga tang shu ïam. Te la ïam kamtu de phone noh kato ka para de ong ka ap sop pynwad ma, sop pynthot ma nga. Kita kita kiba lah ban ïarap ïa phi. Te ong nga to, sop pynphone, sop ïathuh ïa nga ong nga. Namar ba nga la jingjar palat ong nga, ka bill la poi haduh 70 duna, 70,000 duna tangka. Te ong nga tang ka bai bam ruh la shu ïoh ba ai kiwei. Te nang lor lang taw te ka jingmih jong ngi, ka jingmih jong ngi naduh sngi nyngkong. Ka jingmih jong ngi la poh hostel. Naduh mynstep. Te naduh mynstep. Te na ka daw ba ngim ïoh ka pisa, ka tangka ba la poi haduh 70,000 tangka. Te ngim lah shuh ban siew te ngi hap sah biang. Te mynta ïa dang sah, ïa dang sah dang kiew shi dang kiew. Dang kiew shi dang kiew ka bill, ka pisa ym ïoh, nga leit wad ïa ki briew, nga leit thot, nga leit pan ngam ïoh. Te khyndiat ita iba kumba la ïohi ito ka video ki briew kiba bun ki kwah ban tip, ita iba don hapoh, iba ïa dei ba shitom ne iba kumno. I long i shitom kumno pat. Shitom ba shitom ba ïoh khon lung. Ïoh khon lung. Te shitom ba ïoh khon lung. La te na Patharkhmah phah sha civil. Te la civil ngi poi ha Bethany. Te ngi ba duk na ei ngin siew. Ka bill ba la poi haduh 70,000 tangka. Khyndiat kine ki smart card ei kumno kim ïarap ïa ka. La ïarap tang khyndiat na ka daw ka jingbakla jong nga ba nga ai ka smart card barim. Oh, ka mut phi ïoh ai noh da ka smart card ka barim. Ka mut ki ïarap noh tang khyndiat kan. Oh, tang khyndiat ïarap. Te na tei na poh hospital ki ong kumno pat ïa phi? Mar shem ong ei ei chu phah ki na tei na civil ong ki phi hap put namar ki khon lung kdet shuh. Te lehse ïoh shitom ka kmie jingjar phi. Ap ha balei put. Te ngi kiba bik de hap leit. Namar ba ting ba ïap ka khun. Ngam shem pei phang tang kane ka sien nyngkong nga wan hangne. Te i khyllung mynta i khlaiñ eh? I khlaiñ. Khlaiñ. Te tang i lei kong nai sngewsih, kaei kaei baroh kane kaei kaei baroh ngi hap ban ïamad ïa te ka jingim. Ngi hap ban ïamad ïa teng teng ngi sngew ba tang ma ngi kiba mad jynjar katne. Hynrei ngim dei ban sngew kumta kiba bun kiba dang kham palat ïa phi ruh ma. Tang ni lei nai ju ïam ra ni lei ra ngeit, shaniah ba ïa U Blei kaei kaei kaba u pynïaid ma u. Ka dei ka jingbha na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei ma. Te ngim tip ra lehse u ai ïa ngi ba ngin mad ïa kane ka lynti ïaid. U ai ïa phi ba phin mad ïa kane ka lynti ïaid ngim tip. don kaei ka plan na ka bynta kaban sa wan pat te. Ngim lah ban tip ïa kata. Tang ba ngin shu shaniah ïa u, ngi lah ban mad ïa kine ki jingjynjar, ngim tip ïa ngin ïoh pat kata ka jingsuk hadien habud. Ma. Te phi ong khyndiat haba sah te la shu ai bam da tu kiba sah. Sah paralok kiba sah marjan. Ka mut ai bam. Tang ka bam ka dih ym don, ym ïoh ïa ka kan. Ym ïoh. Te kumno sha ïing sha sem pat kaei? Don bam don dih ei? Ka bam ka cha suda da nang don. Cha suda. Jhur kaei ym don shuh ra. Tang u jhur ei ei ym don, u phniang ym don. Naduh mynno ba i poi sah hangne? Naduh ka miet sngi Palei la kot ka cha ka sngi Thohdieng ba ngi sah hangne. La don katno taïew mynta? Thohdieng. Dang mynsngi Palei. Miet sngi Palei ngi poi hangne. Oh, te ka mut te ngi sah hapoh ka Tyrkma ar miet. Miet sngi Palei phi poi shane, mynta la shi taïew kan. Shi taïew mynta. Te mynta phi don pisa ei? Ym don. Ym don. Ym lei kong. Te phi ïa lade katno ngut ki khun ei? San ngut. San ngut, te ine i ba thiah hangne mynta i dei khun jong phi hi. Ba heh ba rit? Ba nga ba ar. Ba ar. Ba rit duh katno snem khun phi? Saw snem, san snem duna. San snem duna. Ym don bam don dih ei re kan? Ym don ei ei. Ym lei lei. Ngin sa pynthied ïa phi u khaw mynta mo. Sa rah tu khaw, te ki don ki jhur ki jep kiba nga rah na tei ruh. Te ym lei lei kong, ngi ruh mynnin mar ïoh pdiang ïa katu ka video, te ngim sngewlah ban shu sngap. Ngi la ïaleh ei ban pyrshang ban pan, wad lad wad lynti nane natai nane natai katba ïoh ei. Te shibun ki briew kiba ïeit ïa phi, shibun ki briew kiba isynei ïa phi, ki la ïa pyrshang te ban ïa, ki la ïa pyrshang katba lah ban ïa noh synñiang shi tyngka, ar tyngka, 100, 200, kat kaba ki lah la ka bor. Te ngi ruh ngim shym khmih lynti re, te kaei kaei kaba jia ka long U Blei u la pynïaid lynti, U Blei u la kyrkhu ïa phi. Te ngi khlem poi mutdur ba tang mynnin ngi buh ïa katu ka video, ki briew ba bun ki la isynei bad ki la ïeit bad ki la kloi te ban ïarap. Te kat kaba ki lah la ka bor. Te ngi ruh ngi khlem pynslem ïa kane, kat kaba ngi ïoh ei khyndiat khynsoit ruh ngi la ïa pyrshang. Te ngim kwah ba kan dang heh shuh shuh kata ka bill namar ba kat ba phi dang sah te ka dang heh shuh shuh. Te ngim kwah ban dang heh shuh shuh te ym lah re ban siew ïa kata. Te kat kaba ngi ïoh ban lum mynnin mynta ngi la wanrah sha phi kein. Te shim hangne. Khublei shibun ïa ka jingleh bha jong phi. Hangto ka don kaba ki ai mynnin baroh khoit kein. Kaba ngi ïoh ban lum mynnin baroh khoit ka don hangto. Te tang ba phin ïoh mih na mynta sngi nangne. Te ngi la shu ïa pyrshang ïa kein katba lah ei la ka bor. Namar ba phin sah shi sah ruh ka dang heh shi dang heh. Te ngin ym lah shuh ruh kein ban long ban siew ïa kata. Ka daw dang ïaleh noh mynta mynta te ka mut dang ïoh ban mih mynta long ka la lait ong ban heh ka bill ei. Te la kham aram te. To U Blei u nang kyrkhu kyrdoh ïa ka jingleh bha jong phi. Dam lei lei. Te nang mynta ngin ïa leit kit u khaw. Nangta ki jhur ki jep mulu mala ma. Dam lei lei, da phi long kumno kumno, sa shu phone ïa ngi. Ma, da dei ba ngi dang ïoh nangne nangtai nangne nangtai ngin sa wan ban pynpoi biang sha ïing sha sem ka jong phi. Phi ong ka ïing ka sem ir kam long te mo ïing jong phi. Te ngin sa wan ban wan mih sha ïing ruh. Sa wan peit ïa ka ïing ka sem ka jong phi ruh. Ha kine kine ki por kiba ngi dang long kylluid por ngin sa wan. Te kine baroh shu ainguh ïa U Blei, buh ka jingduwai ïa U Blei ba un nang kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Nang ïoh kata ka met kaba koit ba khiah bad na ka bynta kiba bun kiba la isynei ïa phi. Khublei shibun ka jingleh bha jong phi, ngam lah ban siew pynliam. Ym dei ba ma ngi ngi lah, ki dei ki briew kiba bun kiba ïeit ïa phi kong. Ma, shu ai khublei ïa ki namar ba dei ma ki kiba la ai phi kane ka lad ka lynti. Hooid. Khublei shibun na ka jingsngewnguh ïa U Blei, dei kane ka daw ba nga ïoh ban mih ïa ki khun. Tam lei lei na ju ïam ra. Phim ju dei ban ong ba phin sngewsih ïa lade ma. Na ju phin sngewsih ïa lade ïa ba phi shitom sa ma phi te la jynjar ta lei lei te. Phi dei ban long khlaiñ kum ka kmie na ka bynta jong ki khun. Phi lah ban long khlaiñ na ka bynta ki khun khnang ba ki khun kin ym ïohi ba phi sngewsih te. Te khyndiat to shu ai khublei noh ïa ki briew kiba ïeit kiba isynei ïa phi ma. Khublei shibun ki briew kiba la isynei ïa nga. Ba nga don hapdeng ka jingjynjar ka jingduk. Te ma lei ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa ki ruh ajuh, ki nang bha ka kamai kajih. Te U Blei un kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong phi ruh ma. Te ngin ïa leit mynta ngin ïa leit shim uta u khaw ïa ma. Te ma.